Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rot paskha, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristus kun lang rot lui. Kajing pulih niki kaum jagi apostol, kalang balai kedekhat kebakat wai rubat pun riu. Kad bau tau briu batko iau balapen kia udang sno hu Petrus bat wi honest upai ba baro ulamare syaki hakatengkong ya kabalakot kajong Solomon bas ngau pala abau Petrus li ya kata ulaong hau pai ba korang ba Israel balai pia lengo ya kani lani balai pia petse yangi la kumbaga dei da ka bor nen da ka jingru balai jungi binyala penlong yau neu briu ban yat utau balai jong Abraham bat jong Ishak bat jong Jacob balai jungi kepartemen jungi ula pendan borom yau syakri jong Jisu yau ba pila IT bat pila kencai ben hakmat Pilatus man bau larai ban palai noi Henry pila ker kencai yau bakhoj bat ubahong bat pila kerpat ban palai no api yau nong peniap briu bat pila peniap yau nong seng ke jing yau bau balai ula penme pat nagi bayam ban ngilong kisaki ya kani bat ka kerteng chung ka jinget ha ka kerteng chung kala pen khlanyu neu briu ba pio bat pi thu bat kata ka jinget ka balong dau Jisu kala ai hau neu briu ya ka jingko jingkya ba paka khmat chung pi baro tementa ko paranga tip ba pila le ikani da ka jing bom tem kumbala le kinong yalam chung piru Henry ya ka ka bau bleu lapan bena lepa da ka sentur chung kinang thu lepa chung baro bau Chris jong udai bansya syutom mulapen urlong yaka to kala ka bemut namar kata batuan pai kenang ba endop nyat no yaki pop jong pi baka yom jong ka jingklan mensim kandup wan nautrai bat undup ha yo Chris bala jil pa na ka banta jong pi ujisu yau bana beneng kadai ban pediang hadu kapor jong jing pentamai ya kata baro bau bleu lakren las lemba da kasentur jikin tulpa bako jong na bau Moses loong utrai bleu un sapen mi na ka benta jong pi nong itulpa na pedeng ki para jong pi tek kumba ulapen mi yanga pidai ban sya skori ki baro balakren hapi batkan saja baya ka mensim ka bom sya skor yau tau nong itulpa en sapenduk khoj na pedeng upai ba kinong ithul pa baro kibala keren nadu Samuel bat kitu kibuan hadin kiru kilapan benai ya kini kisngi pilong ki khun jong kitu kinong ithul pa bat jong ka jutang ka bau bleu lete bat ki kpa jong pi haba ula ong ho Abraham tegi khun ki kse jong pi un sakar khui ki pat ban riu baro jong ka parthai u blain daw lapan me u syakri jong ula pha hapi nengkong ban ker khui pi dak kabapan pai pi baro na ka jing boman jong pi kak tien jong utrai ka sam ka bapra ko trai jungi kano kalong ka bakra buram ka kerteng chume ha ka parthei baro ko trai jungi kano kalong ka bakra buram ka kerteng chume ha ka parthei baro wei ke nyubriu men kan mau ya u khun jong ubriu ba men sumar ya ko trai jungi katno kalong ka bakra buram ka kerteng chume ha ka parthei baro penban mela thau ya kampo kandiat bania ki angel da ka buram mat kana mela pan phong pat sniat ya mela ai ha ya ka bor halor ki kam jungi kti jung me ko trai jungi katno kalong ka bakra buram ka kerteng chume ha ka parthei baro mela bu ki baro apo ki jat jung ya ki baro kilang brot bat ki masidap haoj wad iki merat klauru ya ki sim kason bat ki dok ha ka duriau ki bajingi po ki ko trai jungi katno kalong ka bakrau buram ka kerteng chume ha ka parthei baro kajing pulena gospel bakhoi kat ko Lukas kalanong ka bar pusau kadekhat lai pusan hadu basau pupra
ki arngot ki sunran ki leithu ya kabala ja hakalanti sha e mouse bat kumno kilai itu ya Jisu ha ka jingkdia khapu kan bagi dangi keren shphang kine ki Jisu hi ulayang ha padang jingki bolong ha ki ka jingsuk api henry kila kendet bat kila shap tieng bat kila thrai ba kila iya kasnayap tiulong ha ki balei phi ya kulmar jingmut mar balei ki wan kine ki jing artatien ha ki donu chong phi pe iki kti bat ki jat jonga bat totep badai manga hi ken to tuat yanga but to itu syai naba kasnayap kam dando don chieng kumba pila banyu i banga ngadon but endau la ong yakane ulapan i haki yala ki kti but ki gejan la kaca kimpat ngeu la nge namar ka jingkemen but kidang lengo teu la ong haki pidoni ai hangne ban bam kila ai hu shidkhot kadok khas ang teula shemika bat ulaba makmat jungki nang chaul ong haki kine kilong ki tien jonga ya ki bangla kren hapi man bang ngadang don bat phi baya baro kabala tho shaphang jonga haka anyu Moses hakinang ithulupa bat haki sam dei ban pen urlong nang tau la pli kadar ya ka jingmut jongki ban champang ya ki jingtho bat ulong haki kumni la tho bo pres udai ban sha shutom bat ban mi pan ki bayap ha ka singi balai bat ha ka kerteng jung udai ban ya lap ya ka jingkala ka bamut bat ka jingma bi ki pom ha ki jai ban riu baro sedang na Jerusalem pilong ki saki ya ki ne ki ka gospel jong utrai